Saya sempat di pedang semua ya pi baro jakani ka program lembaga Good News TV ya ke bangin yo ban ngap ban sha skor lang ban perkat padi pusan lembaga ketin ka pakhu ke jong blai te ka jing dwai ke jong ka long bo blai nang kerku ya pi kum ka yeng ka sem bat kum ju ru pinang yo ekamet ka pakoi pakya ka kubor ya ke bangi kwa ban ya perkat ban pusan lang ha ka ni ka step kalong syapang ublei hapring ki jing jenjar ublei hapring ki jing jenjar ti habang ya keren syapang gani ka benta ka ba ngiyo banyak perkat banyak pusan lang kalong ba haka jing im ka jongi kum ki khun ki jong blei ngimla ban kiar ya gani ka wei kalong ki jing e pa ki jing ile ki jing jenjar ki ba bun jan ngi hapan mat ikini ki jing ile ngi hapan mat ikini ki jing tunju ki ba serkai ki ba wan haka jing im ka jongi don ki bawan haka dur jong ka jingpang jong sitom don ki bawan haka dur jong ka jingduk ka jingkurdu don ki bawan ha ki dur ki ba per bat kini bun sin ki ring bat ki pen swai ki pen tlot no ya kata ka jinget ke jongi bat pun sin ru ki wan lam ya kata ka jing artatin bat bun sin ha ba ki wan kum kini ki jing kendu ki judan sibun ba ki jing keli ki bawan haka ni ka jingmut jing perkat jongi bat ngi buru yikit bunru ki jingkeli wat ya ublei namar ka hamar bala khia phlan ke jingkit namar bala banthan ki jing sngosi ke jing kuslai bun sin ngi wat ka ka daw balei ka lo ja kumni tala ngi kan mau ya tu ka kitab ke jung juk kalau nong ka ar phulai ladangi ya thu ilangi puli ya tu ka benta hang tu ka kalau nong ka ar phulai barok ka wei hang tu ka ya thu yangi ba ujub udon na peding ka jing ka bakraw ya ka ba umat ha ka jing im ka jing u ha peding ka jing khuslai ka mensim ha peding ka jing ya le ka jing u kwa hadu ka put ban ya kendu ya ublei hadu utau put ba kwa ban ya kendu ya ublei wang ngan da yo e kendu ya ublei ngan keli mar khmat ya u wang ha ka tu ka dekat ka balai wang kum ni wang a bangan da tip hang no ngala ban shem ya u bat ngan yo poi wat hadu ka khet bisar jing u ada kot ke pasawang nganda kre yala ke kam ka khmat jong u bat pendak yala ke suntur da kenia pada kot ke pasan ko ong nganda tipken ya ke ketin ki ba un jubab yanga bat sngow thu ya ka ba un ong hanga kani kadi kata ka jing trang ba ka jing ong nut ka jong ujub namar bala banthan kita ke jing ki jing yale ki jing sitom hau balo ong hadu banganak wa ban ya kundu yo blai markmat ban keli yo ban pendap ya kata ka suntur da kenia bangan yo ban ya keli bangan yo ru ya ka jubab balai bakali ja kumta hai ka jing em ka jong ka jing ka ba ujub ya kendu ka di ka jing ka ba ngile sing la ban ong ka jing ka ba pen khuslai ka jing ka ba penling a la ba ka ni ka met ka jong u ka pang bat ka ni ka met jong u ka swai ti ka da ka bola ja hang tu la linga ha bola ja ka tu ka benta la ong ba ujub ba ka tu ka benta sem la urlong ya kata ka jing kwa jong u bat tanggata ha ka tu ka dekat ka ba pra ula lewat yu blai wang ya ka ni ka dekat ka ba pra wang hakmi ngalit saprang hendrei don syadin hendrei ngamlap ban yo i u nang ta syakadiang menba udang trei hendrei ngamla ban yo khmi u uburi ya ladi syakamon bat ngam yo i u kani gadi ka kentin hakan ka dekat ka ba pra bat ka ba khandai ya ka ba ujub ulai thu wang hadin kata ke jing ele wang alali wat ru yu blai ngaya chakmat ngam yu kendu ngaya sedin ru ngam kendu ngalet skadiang ru ngam kendu ngalet sakamon ru ngam kendu kat sya bangaya ban wat yu blai ngam sem namar balai ujub udan ha padeng ka jing khuslai ka bajur ka ba ba wat yu blai bot sem yu te kata ka daw ha ni kapur ku parlo blok bait ngam tip hadu kanu ka jing ya kendu ka jing im ha ka jing im ka jong pi kanu kita ki jing ki jing yale ki jing sitom ki jing tunju ki ba pi mat ka jing im ka jong pi andre don na pring jong pi ki ba snow ba ublei imat ula jengai no ngis ngau ba ublei imat ichu yangi ngis ngau kat bangidang dwai kat tangim nang jor penban kata ka jing yale ngis ngau ba ublei undum jubab ba hateng ka don ka jing ngau ba ka jing kudu ka jing kermen kawan bat ngis ngau ru baladon ka jing kulat Rengan ong ipi perlok bait ya kani kapor kacing ngap jar ka jong ublei kamde ka daw bau isi yapi
kamdei ka daw ba ujengai no na pi ndrei kamdei ka daw ba ungkwa shu banya jan bat ngi deka jing ngap jar ka jong ublei ka dei namar ba ukwa ban prang yang a bat pi kum ka ksiar dengi puliang tu ka khot ka bashpau ko ongkum ni wang hang tu jubong ndrei u itu ya ka linti ka bangayat anda ya ka linti ka bangayat kani ka dei ka benta ya ka ba ujub usngau thu hadin wang wala ngasngot wala nga kijing ki babun ngala ma de kijing em kujonga wang bangalawat you blay sa kadiang sa kamon sa kamat sa din ngam syam yo bat menta wang ngasngot don hapring kijing le ka babun ndre ka way ka ba ujub usngot tu wang wala da ngangam lap you blay la da ngangam ye syam you blay ndre u blay u yo i yanga ha e ngadon kata ka de ka kubor ka ba sngot tanat la da ngi ka pring kijing le ngi tunju kijing em kujongi kawan kan mau ladang ngim yo i ladang ngim yo i ke jubab ke jong blai ndre u blai utip hang no pidon pat ha ka jaka ka bakum no pidon kani kan kadi ke jubab ye ki jingkeli ki bawan ha ke jing im ke jongi ke ba man la ka por bat ha ka dokot ka basupau ko ong shu ladang ngam yo i yo blai ndre u blai u yo i yanga ha ka nu ka jaka ka bangadon bat anda ha ba u blai ulat tunju yangi ulat tunju ye ke jing im ke jongi apa ublay ulat tunjuk ya kajing im kajengi ngin mi no nakata kajing tunjuk kajong blay kum kata ka ksiar kabala prang ba kabala long ka kordor perlabe hakani kapor sya bangin penkut hakani ka jing slok ba kajing ya perkat pusan lang ketin bu kajong blay kadang kajing penkan mau kalau kajing penkan mau nak menta jong pi nak menta jonga menta jong ilang baro bah pedeng kajing kajing tunjuk ki babun wat ai bangin klet no bau blay udan ringkat pat ngi habangi don ha peding kicing ngi sngo bau blay lo cengai ngi henrei tutip ya kani ka way bau blay utip bat u itu kumbal ong ngani kat khot ka bishpau u blay u itu ya kalenti ka banga bat mapi ngi yat tu blay kerku nam ta ka ne ka jing puson lang ha kani ka step nam ka ktin ka jong blay to ngi ni dwai Kukpa jungi bah beneng idap ke jing sngongo ke bakrau nak bentakan ni kopor ke bakodor ngai ngo ime sachi senpat mala keren hapring jongi hakan ke step ba me melong ublei ubadap de ke jing it ke jing isnei melong ublei ubakrau ni ke bakrau tam baro metip ban mi yo ilut ya ke benta ke basyapo bat ke basyabar jung jing im ke jungi ko try hakan ni ka step ke bamenta ko pangi wan nak mat jong me ban kerpat ya me ko try haba mi syam yangi bangi don hapring ke nugo jing ke jing ele ke bangi ya inti ke jing im ke jungi isnei ko try kan rat wat num ino ndre tulong mame uta uding do ubat usando uban kersan ya ke jing im ke jungi ko try hapring kita ke jing ele ke bangi ngia kendu kum ki khun bi ke jong me try ngi bu ke jing dwai nak benta ka wei pa ka wei ka long ying nak benta ka wei pa ka wei ka mensim ka bakodor ki bamat ya ke jing ele ke bamat kita ke jing tunjuk ke jongki ko try isne bandan ringkat batki ban ai men sim ki bat pentip ya ki ko try bikin snow thu ba me medan ringkat batki metip ya ka jing im ka jongki metip ya ka jaka ka baki kidon bat kitip kan try hae ka baki kidon menta kum tangu dwai kan try ba me melong ublei ubadap ki isne tu jubab bat isne ban keren ya ki ko try ban keren lang ingi baro ba me medan lang ha ka jing im ka jongi ka ba manasngi shimti ka por barangsa jing im ka jongi map ki pop ka jongi ko try na mangi dwai ka kerteng Jesus Christ amen kubli subun tu blain kerkulang ini barok